Nga ap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien na ka por nga ïoh ban ïakren pat bad phi lem bad ka channel jong ka Potternet ban ai ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi ruh ngi don ïa ka jingphla lyngba iwei u rangbah ba uta u dei u Bah Onesimus, u don ban ai ïa ka jingphla ka jong u ïa kaei kaba U Trai u la leh. Bad nga sngewnguh ïa U Blei na ka por sha ka por, na ka taïew sha ka taïew ngi la wanrah ïa kine ki jingphla ban long ka jingkyrkhu ïa phi ba phin ïoh mynsiem lang. Lada U Blei u la leh ïa ki, un leh lang ïa ka jingim ka jong phi. Bad nga ainguh ïa U Blei ba lyngba kane ka channel da ki phew phew ngut, da ki spah ngut ki wan sha ka jingkylla kaba mut. Bad nga ainguh ïa U Blei lyngba ka jingduwai ka jong phi, lyngba ka jingkyrshan ka jong phi, ïa kaba ngi ïoh kein ban ïalap ïa ka gospel na ka sngi sha ka sngi. Bad nga ainguh sha U Blei haba ngi ïalap ba u dei U Blei uba ktah, dei U Trai hi uba pynkynduh, dei U Trai hi uba pynthymmai. Ngi ngim lah ban leh ei, ka burom baroh ngi ai sha U Trai. Namar dei ma u kein uba pynkylla ïa ka mynsiem jong ki briew. Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi nang jop, bad ba ngi nang jop shuh shuh shibun ki mynsiem sha ki hima ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi. Bad nga sngewnguh ïa ka jingtrei ka jong U Blei, ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar nga sngewthuh kane kawei ba ka dei beit tang da ka jingaiei ka jong U Blei ïa kaba ngi lah ban ïeng haduh kane ka sngi kaba mynta. Bad ha kane ka por ngin ïa sngap ïa kane ka jingphla ka jong i Bah Onesimus. Ba nga ngeit kane ka jingphla ka jong i ruh kan da long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta. Nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba nga lah ban ïeng ha kane ka jaka. Te ka testimony kaba nga don mynta ba ngan ai sha phi ka long, kane ka rynïeng kaba nga ïeng hangne ka la dei lypa ka testimony kaba U Blei u pynïeng ïa nga ha kane ka jaka. Lada ym dei da ka jingïeit ka jong U Blei, lada ym dei da ka jinglah ka jong U Blei, ngan ym lah ban ïeng kumne kumba nga long. Nga sngewthuh ka jingim ka jong nga hi naduh mynshuwa, hooid nga la long u Khristan. Tangba ngam sngewthuh kata ka rukom ba ngan shakri ïa U Blei ha kano ka bynta. Nga ainguh ïa ki hynmen ki jong nga ba U Blei, hooid, u la ïalam lynti beit ïa i hynmen jong nga, phah ïa ngi sha ki Sunday school. Lyngba ita nga, ha kata ka jinglong khynnah ka jong nga, nga pynleit jingmut. Teng teng da don ino ino ruh i bynta iba nga leh hi, nga shu kynmaw bha ïa U Blei ba ngan duwai. Te katba ka dang ïaid ki sngi, dang ïaid ki sngi, nga la nang heh, nga la nang samla. Te nga la nang im ruh bad ka pyrthei. Ka jingim ka jong nga bad ka pyrthei ka long, nga la im ka jingim kaba long palat, kaba la pynsngewsih bha ïa U Blei. Te nga la dih kiad, nga la ngop ha ki jingbam kiba U Blei um sngewbha, nga pynsngewsih beit ïa U Blei. Te nga ainguh pat i kurim jong nga lyngba ka jingïakynduh jong i, nga ïoh shuh shuh, nga mad ki jingeh ki jingïaleh ha ka jingim ka jong nga, nga kynmaw ïa U Blei. Da nga kynmaw ïa U Blei, nga ong, Trai, pyni ïa nga ka lynti kaba nga dei ban ïaid ha ka jingim ka jong nga. Te hangta ngi la ïa ïaid, hooid ngi la ïoh i khun iba heh. Nga la leit bylla. Te ynda nga la leit bylla, nga sngewthuh hi ba kata ka jingtrei ka jong nga, shiphang la ïoh, shiphang la duh, shiphang la ïoh, shiphang la duh. Ngam sngewthuh sngewthaw ïa kata ka jingim ka jong nga. U Blei u la ai sha ka sap ïa nga ba ngan trei baroh ki jait kam kaba nga la trei. Nga la trei welding, ngi ïa die doh ruh na ïing, ngi ïa shet jingbam Khasi, nga la dung jingbam Khasi ruh. Hynrei nga sngewthuh pat U Blei um don ha ka jingim ka jong nga. Katba ki dang ïaid kita ki sngi ka jingim ka jong nga, i don ita i paralok jong nga i la khot ban trei ban shet jingshet. Te nga la leit, ita i dei ba dih kiad ba buaid bha. Te nga ruh ha kata ka jingleit nga la trei bad i, nga ruh hapor i shait leit ki ïew Mawngap, ki ïew Sohra, ki ïew bun bah ki ïew. Te hapor ba ïa leit kumta ngi shait ïa dih lang, ngi shait ïa dih ïa bam lang, ïa leh kiei kiei kiba nga sngewthuh eh ba ka dei kaba pynsngewsih bha ïa U Blei, tangba une u bymman pat uba dang teh ïa nga, ngam pat tip, nga dang long thylli na la jong, ngam pat tip ïa kata ka jingshisha. Te nga ainguh pat ïa U Blei ba haduh kane ka khyllipmat kaba mynta nga sngew ba ka dei ka jingleh kam phla ka jong U Blei. Te ha kata ka sngi shuwa ngi la pynkhreh kata ka jingbam ba ngin leit sha Ïew Umden ba ngin ïa leit die te ki jingbam. Te poi hapoh Latsharai hangtei, te ka jia noh ka jing accident. Te ynda ka la jia ka jing accident, kita ki jingbam baroh ki la pra lut. Te nga ruh kane ka krung ka jong nga nga la tyngkhuh ha kata ka jingkhang. Nga la ïa bler hangta, ngam tip shuh ba ngan leh kumno ka jingim ka jong nga. Ngam tip shuh, ki wan kita ki briew ki la ïarah ïa kata ka kali. Te ynda la poi kham hathie harum, ynda nga la tip briew, te nga peit, te ha kata ka por te nga kyndit noh, ynda ki la wanrah sha ïing, i la pyntip i kurim jong nga, o mar ïa ong hi ba la accident kumta, te i kurim jong nga i la sngewsih. Ha te ki por kiba ka jingeh Ka ban jur bha ka jingim ka jong nga shuwa ba ngan mad ba ngan ïa shem ïa U Trai Jisu ha kata ka por. Te ynda la poi ha ïing, itai i paralok jong nga i la leit sha hospital, te nga ruh la ïa leit lang hi. Te ynda nga la wan nangta, ym don pisa, ym don ei ei shuh, i ai nga tang tai 1000, i ong shim khun sa buh kane bai dawai. Te nga ruh ha, nga la peit itai i pisa bad ka jingdonkam ruh kam ïahap shuh bad kata ka pisa kaba nga nga don. Te hangta ka pynlong ïa nga ba ngan kynmaw ïa U Blei, nga ong Trai, nga duwai baroh shi miet haduh mynstep nga duwai nga ong Trai, lada me dei sha U Blei uba thaw ïa kane ka jingim ka jong nga, Trai plie ka lad ka lynti na bynta jong nga. Te kum lashai nga la khie noh na jingthiah, nga leit wad jaka trei. Kata ka jaka trei kaba nga la dep trei hi mynshuwa. Te nga leit pan biang ha kata la shi bnai ar bnai, da la dep jia katto nga leit ïakynduh biang ïa i ba ai kam ïa nga, te nga ong long ne em ban wan trei biang hangne, i ong ba, oh, ym long shuh ra namar ba la dap briew. Te nga leit, nga la sngewsih bha, nga leit sha ïing. Da nga la leit, nga duwai nga ong Trai, lada me dei ma me ko Trai uba thaw ïa kane ka jingim jong nga, to plie ka lad ka lynti na bynta jong nga. Te ha kata ka sngi nga la duwai haduh da la shai, haduh da la jan miet biang, i wan itai i kynum, uta u trai hi uba la ong ïa nga ba nai wan trei shuh ba la dap briew. Uta hi u ong ïa nga, oh, sa ong ïa Onesimus ban wan trei noh lashai. Te hangto nga sngewthuh shisha ba ka dei ka kambah. Naduh ita hi ka jingim ka jong nga, nga sngewthuh ïa ka kambah ka jong U Blei ba u leh ïa ka jingim jong nga. Te wat la katta ruh hooid nga dang ïaid pat bad ka pyrthei. Nga dang ïaid, ka jingim ka jong nga ka long sha U Blei ruh nga buh kjat bad sha ka pyrthei ruh nga buh kjat lang. Mynshuwa ka jingleit jingïaseng jong nga ruh ngam pat da sngewthuh than kumno ba ngan leit jingïaseng, kumno ba ngan wad ïa U Trai da ka dohnud baroh. Ngam ju sngewthuh, nga leit jingïaseng tang na bynta ka jingshah pynbor na ïing. Oh, Sunday ruh la shu ïa leit shang beit. I mei jong nga i shait kren bha ïa kata, i mei hynmen jong nga i shait ong ba Sunday ruh ym ju don por shuh ban leit jingïaseng. Tang na bynta kata nga shu leit jingïaseng, tang na ka bym banse. Te nga leit jingïaseng mynshuwa ruh ha por ba nga dang dih sikret, nga thep bad u sikret hapoh pla, nga leit sha jingïaseng. Nga long noh, nga kit lang bad ka pop mo shi mane. Ngam treh ban bret ïa kata ka pop. Teng teng ha por ba ngi la ïa rwai kumto, la rwai. Da la dep rwai la khreh ithuh khana. La leit shabar, la leit dih sikret shuwa shadien. Haduh katta mo ka jingim nga im, tang ba long nga ainguh pat ïa U Trai lyngba kane ka Potternet Ministry hi kaba la ktah ïa nga. Te ha kawei ka sngi pat de katba nga dang shong ha ïing, te nga bad i kurim ka dei ka Sunday ngi dang ïatrei kam, nga ruh nga dang pynbeit ïing ei. Nga ju smat bha ban sngap ïa ka jingrwai ka jong i pastor. Ha por ba ngan sngap ïa ka jingrwai nga ïoh iwei i jingkren pastor ba i ïathuh khana shaphang ka Baibl. I ong hato ka Baibl ka dei ne em kaba shisha, ïathuh khana, nga ruh nga dang trei nga sngap artat ïa kita ki jingïathuh khana ki jong i pastor. Te katba i dang ïathuh khana, ïathuh khana shaphang U Jisu. Ba U Jisu u la shah ïap na bynta jong ngi, kita ki shyieng ki jong u ki la paw shabar. Te ka dei kata ka kyntien kaba, ka dei kata ka jingïathuh ka jong i pastor kaba ktah ïa ka dohnud ka jong nga, kaba nga kynmaw shisha ïa U Blei. Nga shu jaw beit ki ummat, nga dem khohsiew, nga ong Trai shim ïa nga naduh kane ka sngi. Trai pyndonkam ïa nga. Te ynda la dep nato nga plie noh ka praise and worship ka jong i pastor namar ka burom jong me. Ha por ba i rwai ïa kata, naduh kata ka sngi kaba nga sngewthuh shisha ba ngan shakri ïa u, nga sngewthuh hi ba ngan shakri ïa U Blei, nga donkam ïa U Mynsiem Bakhuid u jong U Blei. Ba ngan shakri ha kane kaba kynja doh, nga sngew long thylli. Kam don kata ka jingsan ha ka jingim jong nga. Bad naduh kata ka sngi nga sdang, nga sdang, nga sdang ban mane ïa U Blei. Te ka ju don ruh ka jingkwah ka jong nga ba ngan wan jingïaseng hangne. Te ynda kumta, da hadien katto katne sngi nga ïohi te hynmen nga, nga la lockdown noh. Te ynda la lockdown, te ynda nga la wan phai na thie, te hynmen nga pat de i shait wan jingïaseng hangne, te nga shu kylli. Te nga ong phi leit jingïaseng, mano ba ïalam ïa phi te? Te i ong, oh, nga leit hi. Te nga ruh i ong, nga kwah leit lang mo, namar ba nga kwah phah duwai. Namar te por nga la thrang bha ba ngan ïeh noh ïa kine ki, ïa ka kiad, ïa ki biri, ki kwai, nga la kwah bha ban ïeh noh. Te nga la sngewthuh hi ba ngam lah da ka bor jong la jong, nga sngewthuh hi ba ngan da leit ha Potternet ngan lah beit. Nga don kata ka jingthrang ba kin pynduwai ïa nga. Te ha kata ka sngi nga kynmaw ba i pynduwai i Bah Fair mo ïa nga. Te por ba nga leit nyngkong, te ha kata ka sngi por ba i pynduwai nga sngewthuh shisha ka da hiar ka bor ka jong U Blei ha nga. Ba nga da kyllon hata, ngam tip briew. Te ynda nga la dep khie nangta, ka don shisha ka jingkylla ha ka jingim jong nga. Nga sngewthuh naduh kata ka sngi hi ba ynda nga la dep bam ja, mynshuwa ngam ju lah shah, tang shu dep bam ja hi ba dei ban ïoh beit ïa u kwai. Dam ïoh kwai bym long. Teng teng I lok jong nga i la ong ba nai bam kwai, nai bam kwai shuh teng teng nga shait kren kai ruh nga ong, oh, ïa ban duh ïa u kwai, ban duh ïa u biri nga dang lah ba duh ïa phi. Kum kata ka kyntien ruh nga dang pynmih mo ha khmat jingkurim jong nga. Te nga ainguh pat ïa U Blei ba u la pynkylla ïa nga haduh katne. Haba nga pyrkhat marwei ngam sngewthuh, ngam sngewthuh ba haduh katno, kumno nga long kumne kumba mynta. Tang ba nga sngewthuh ïa ba ka dei ka bor ka jong U Blei. Namar ba kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong, Jeremiah 32:27 ma, nga long U Trai halor ka doh baroh, hato don ka bym lah bad nga? Te nga ruh nga da kam kynti ïa kita ki ktien kiba U Trai u ong hi ba haduh kane khyllipmat. Hooid mynta naduh mynne na ïing ruh nga, kata ka jingbymman u kren beit hapoh jong nga, balei men phla ïa une U Blei jong me? Nga sngew ka don beit kata ka jingwad phla, kane ka jingeh, kane ka jingïaleh, balei me phla? Te nga ong em. Nga ong Trai, kumba me la pynïeng ïa nga naduh nyngkong, nga ngeit ba ngan ïeng haduh kane ka khyllipmat ba mynta, ba ngan ïa ïeng ruh shaduh ki bymjukut, haduh ka jingwan ka jong me ruh Trai, ngan ïa shakri ïa me. Te nga sngewthuh hi ba ynda nga la shakri kumta, nga la wan jingïaseng hangne hapoh Potternet la ar sngi lai sngi. Te ka don kawei ka jingkren ka jong i pastor, i Pastor Pintu. Te i ong ïa nga, i kren ha kata ka jingshakri, i ong ba peit, ynda la dep nangne, phi kiba wan jingïaseng hangne, lehse ynda la wai nangne ka jingshakri, yn sa don ba khang ïa phi. Te nga ruh ngam poi mut hi re ba kin don kiba khang, tang ba ynda nga la leit, hashwa ba ngan rung ha ïing, te i mama i ïeng kali i hajan gate. Te nga ruh nga la dep tam ïa kata ka kali shakhmat. Nga la dep tam ïa kali jong i mama shakhmat. Te nga ruh shu don ka jingktah, kat ïa u kñi trai eh lada ngam kren te nga sngewbieit. Te nga shu leit kren, nga ong, oh mama, phi wan shane mo? Ong, hooid, nga wan shane namar ba ïap briew ta ha dong jong ngi. Te ynda la dih hangta i kylli nga, i ong, me wan shano? Nga ong, nga wan jingïaseng. Te nga dang mut nga, i la kut noh kumta, tang ba i dang kylli. I ong, naei me wan jingïaseng? Te nga ong, natei napoh jong Pastor Bantei mo. Oh, balei, i ong ïa nga. La sdang leit sa shatei ruh. Te nga ruh ngan ong kumno kumno ngam nang shuh. Nga la shu long babieit. Ba nga kynmaw ïa ka jingkren Pastor Pintu, i ong ba tang uba mad uba sngewthuh ïa kata. Wat da ngi kum ngi ki Khasi mo, nga ïoh ka jingkren, i wan iti jingkren iba jinghikai ba i hikai Pastor Pintu ba ïa ka trombai. Ïa ngi Khasi, lada phin leit ai u dkhar lada bym ïap ïa phi. Phin leit ai ka trombai namar ka sngewtung. Ngi pat kat dang sma, ngi ki Khasi pat de la ïa ka trombai ka bym sma na kam bang. Kat ba nang sma tung katai ka nang bang ka trombai. Te nga sngewthuh, ha ka mynsiem jong nga nga sngewthuh, nga ong tang ma nga ba mad nga sngewthuh ïa kata. Nga ong kiwei kin ym sngewthuh. Te naduh kata hi ba haduh kane ka khyllipmat kaba mynta nga ïeng ban shakri U Trai haduh kane ka dei ka jingai ei ka jong U Trai mo. Kaba la pynlah ïa nga haduh kane. Te na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Hato U Blei um lah mo ban pynkylla? U Trai jong ngi u dei beit U Trai uba lah ban pynkylla. Lehse don na pdeng jong phi kane ka por phi ong, nga la pop than pastor, ngam lah shuh imat ban kylla. Ne U Blei um lah shuh ban map ïa nga. Ne U Blei um lah shuh ban pynkylla ïa ka jingim ka jong nga namar ba nga la leh pop, imat U Blei u la jngai na ka jingim ka jong nga. Tip nga dang don lad ne ngam don lad shuh ban kylla, ka mut ne dang don lad, ym don lad shuh ba ngan ïoh ïa ka jingpynim. Nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta ba U Trai Jisu u wan shane sha ka pyrthei ym dei haduh ba ngi la hok. Ka Baibl ka ong ba mynba ngi dang long ki bymriewblei, mynba ngi dang long kita kiba tlot bor, U Khrist u ïap ïapli na ka bynta jong ngi. Ym dei haduh da la khlaiñ, ym dei haduh da la long riewblei, hynrei ha ka por ba ngim pat long kiba riewblei, ba ha ka por ba ngi dang long kiba tlot bor ha ka pop, ba ka Baibl ka ong ïa kata ba U Blei u pynpaw shynna la ka jong ka jingïeit ka jong u, ba mynba ngi long kiba pop, U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Kam da dei haduh ba ngi da hok, kam da dei haduh ba ngi da long janai, hynrei ha ka por kaba ngi ngi pop, U Trai u pdiang ïa ngi kumba ngi ngi long. Bad u pdiang ïa ngi ha kata ka jinglong pop ka jong ngi, ha ka jinglong duk ka jong ngi, ha ka jinglong rangli ka jong ngi. U wan ban ïarap ïa ngi, u wan ban pyllait ïa ngi. Ha ka jinglong mraw ka pop u wan ban siewspah ïa ngi ba ngin long ki jingthaw kiba thymmai. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym ap haduh phin da la hok. Nane wat nym ap haduh phin da la lah ban im kata ka jingim kaba riewblei. Nane haduh phin da im kata ka jingim kaba jop ba phin pdiang ïa U Trai. Em. Pdiang noh mynta katba ka por ka dang don. Pdiang ïa U Trai kumba phi long. Ba U Trai un pdiang beit ïa phi kumba phi long. Ha ka jingim jot, ha ka jingim rathai, ka jingim ka jong phi, ba U Trai u pdiang ïa phi kumba phi long. La phi ong, Trai shim ïa nga ha kane ka sngi, Trai pdiang ïa nga kumba nga nga long, U Trai u da kmen eh ba U Jisu u wan ym dei tang na ka bynta Ka Baibl ka ong kata, ngam shym la wan na ka bynta kita kiba hok, lane na bynta kita kiba khiah, hynrei na bynta kita kiba pop, na bynta kita kiba pang ha kata kaba kynja mynsiem ka jong ki, ïa kaba ngan ïoh ban pynlong hok ïa ki, bad ïa kaba nga ngan ïoh ban pynkhiah ïa kata ka mynsiem kaba pang ka jong ki. U Jisu u ïeit palat, nga kwah ban ong ïa phi, lada u lah ban pynkylla wat ïa u briew ba la leh pop ha ïa u Jisu, ba uta u dei u Saul jong ka Tarsus, ïa kaba u lah ban pynkylla ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka jingim ka jong u, kam don kaei kaei kaba U Trai um lah ban leh ha ka jingim ka jong phi, ne ban leh ha ka ïing ka sem ka jong phi, ne da ka dei u lok jong phi, ne ki khun ki jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wat ju duh mynsiem, U Trai uba ngi shakri u dei U Trai uba lah ban pynkylla. Te dei nangta wat ju ïam ban duh jingkyrmen, hynrei ïam ba phi kmen ïa kaei kaba U Blei u lah ban leh. Te daw im lypa da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh, da kaba phi ainguh ïa kaei kaba U Blei un leh ha ka jingim ka jong phi. Nga ngeit kumba la pynthymmai ka jingim ka jong nga, un pynthymmai ka jingim ka jong phi. Kumba la pynthymmai ka jingim jong i Bah Onesimus, un pynthymmai ka jingim ka jong phi ruh. Ba kata ka dei ka jingngeit, ba kata ka dei ka jingkyrmen, ba kata ka long ka jingshisha ba U Blei u lah beit ban leh ïa kata. Kam pher phi la leh pop katno, phi la im ka jingim kaba jot katno, ka jingim kaba la pei kaba katno, ka jingim kaba la sakma katno, phi la jakhlia katno, phi la ïaid kata ka jingim sha kaba la long ijli haduh katno, kaba la sma utung haduh katno. Wat nym sngew ei ei halor kata. Wat nym duh mynsiem halor kata. Wat nym phaidien shuh nalor kata. Hynrei wan sha U Trai. Wan sha U Trai. Kam pher phi la im ka jingim kumno, U Trai un pdiang beit ïa phi kumba phi long. U Trai ba ngi shakri u dei U Trai jong ka jingïeit, um dei U Trai jong ka jingpynrem. Um shym la wan ban pynrem ïa kiba pop, hynrei ban pynim ïa kiba pop na ka pop ka jong ki, khnang ba kin ïoh ïa ka jingim ka. Jisu u ïeit palat ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, ym don uei uei uba lah ban sngewthuh ïa phi. Ym don uei uei uba lah ban ïeit ïa phi. Lait une U Jisu Khrist, ym don shuh da uwei pat. Ym don pat da uwei U Blei uba lah ban pynim ïa phi, uba lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, uba lah ban pynthymmai ïa phi. Ym don da uwei pat. Kam don da kawei pat ka bor, hynrei tang ka bor ka jong U Jisu Khrist. Ka bor ka jingïeit ka jong u keiñ na ka bynta jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Ba nga ngeit U Trai un pynthymmai ka jingim ka jong phi. Wat nym phai sha ka pyrthei, nga kwah ban ong ïa phi, wat ju duh mynsiem. Wat nym ong ba U Blei te um map, um map sha nga. U map beit ïa phi, jia katba jia, long katba long, un map beit ïa phi. Phi la im ka jingim kaba katno katno ruh, un map beit ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi. U Trai u wan khnang ban pynim ïa phi, ban thaw thymmai ïa phi, ban pyllait mraw ïa phi na ka bor jong ka pop, na ka bor jong Soitan, na ka bor ki awria ki tanglang, na ka bor ki jingdih jingbam, jingthok jingshkor, ka bor kaba kumno kumno. Wan ban pyllait luid ïa phi ha kane ka sngi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Lada phi kwah shisha ba U Trai un ktah ïa ka dohnud ka jong phi, lada phi kwah shisha ba U Trai un pynim ïa phi, lada phi kwah ba U Trai shisha un pyllait mraw ïa phi na kane ka jingteh jingkhum, na ka bor bymman, rah ïa ka kti ka jong phi ha kane ka por mynta. Rah. Rah, hangno hangno phi don, kam pher phi don ha ïing, phi don ha kali, ne phi don ha dukan, ne phi don ha ïew, hangno hangno phi don. Rah ïa ka kti ka jong phi ha kane ka por mynta. Ngin ïa duwai keiñ, haleluya. Trai, kine ki khun ki jong me ki la rah ïa ka kti ka jong ki, A Blei. Kum ka dak, ko Kynrad, ba ki pyni, A Blei, ba ki donkam ïa me. Ki rah namar ki surrender ïa lade, ki pyndem ïa lade ha khmat jong me, A Blei. Ba ha kane ka sngi me shim ei ïa ki, ko Trai. Me shimti ïa ki, ko Kynrad. Ba naduh mynta ka sngi kiei kiei baroh kin jia long thymmai. Ka jingim kaba jot ka jong phi kan kylla long kaba thymmai. Ka jingim kaba la pei, U Trai un syrdep, U Trai un pynthymmai ïa phi. Ka jingim kaba rim kan leit noh, ba un pynlong ïa phi kumba ma u u long, ha ka hok, ka jingkhuid bad ka jingshisha. Ka jingtngit, ka jingsma utung, kata ka bor jong ka pop kaba la ban beiñ ïa ka jingim jong phi, naduh mynta ka sngi kan da lait noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist U Nongpynim. Haleluya. Phin sa kylla long u briew ba shakri U Blei. Phin sa kylla long ka briew kaba shakri U Blei. Phin sa kylla long briew kiba riewblei, kiba kynja mynsiem da ka bor ka jingtrei ka jong U Trai. Haleluya. Trai, me theh ïa ka jingïeit ka jong me halor kine ki briew, Trai, ba kin ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong me, namar me, me long U Blei ba dap da ka jingïeit. Theh ïa ka jingïeit ka jong me, Trai. Haleluya. Ai ba kine ki khun kin pdiang ïa ka jingïeit ka jong me, Trai. Ka jingïeit jong me ka don ka bor, Trai, ban transform, ban pynkylla. Haleluya. Naduh mynta ka sngi nga da duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me. Ïa ka kambah ka jong me, Trai. Haleluya. Kin long ki riewkhuid ki jong me naduh mynta ka sngi. Ka jinglong tngit, ka jinglong pop baroh ka la dkut, ka la leit noh naduh mynta ka sngi. Ha khmih phi jia long ki jingthaw kiba thymmai ha U Trai Jisu. Haleluya. Nga ainguh, Trai, me leh ki kambah, me pynkhiah ïa kine ki khun ki jong me ha kata ka jinglong mynsiem, ka jingmut ka jong ki, ko Trai. Naduh mynta ka sngi kin ïoh ïa ka jingmut kaba thymmai. Kin ïoh, ko Kynrad, ïa ka dohnud kaba thymmai, ïa ka mynsiem kaba thymmai, bad ïa ka jingim kaba thymmai da ka bor ka jong me. Ha ka kyrteng U Jisu U Nongpynim ngi duwai, ngi ainguh. Amen. Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Phi nang lah ban im ka jingim kaba jop naduh mynta ka sngi. Ym da ka buit, ym da ka bor ka jong phi, da u Mynsiem jong U Blei. Bad U Trai un ïarap ïa phi, namar khlem u phim lah. Balei sdang ban pule noh ïa ka ktien ka jong U Blei naduh mynta ka sngi, pynlut por ka jingduwai. Ba U Trai un pynshait bor ïa phi. Ai ba ka ktien jong U Blei kan ktah ïa phi. Ai ba ka ktien jong U Blei kan long ka jingim ïa phi man ka sngi. Phi lah ban phone ïa ngi kine ki number phi i, phi lah ban wan ruh ban ïakynduh ïa ngi. ha kane ka address kaba phi i hangne, Upper Nongthymmai Nongkhriam, ha ka prayer center jong ka Portnet. Ngi don hangne ruh naduh sngi ba ar haduh sngi Saitjaiñ, ngi don khnang hangne ba ngi ap khnang ïa phi, ba ngin ïoh ban ïakren bad phi, ba ïoh ban ïaduwai bad phi, ïoh ban ai mynsiem ïa phi, phi lah ban im ka jingim kaba jop. U Trai un kyrkhu, khublei shibun, ngin sa ïashem pat. Amen.